ki kubor ru ki don bet hi ki nam cha hi shanu ru te ta ka dau dan kamban pensai sepang kata supaya bitang ko kubor ke kubor ke baki la de plahi ki briu gi jong pi hi te kani ga wai pada nga ka ban keren kham slem ya kata ka baki ikong yong ba ka WPP ha ba kali jalap election mo kam nang su ban keren ya kanong rim la jong kublai shibun te phiru kong pe ko kubor ha ba pi jalap election ka bala de je khama da yang amal eru syakawi ko ga jaka pala tanong keren bu pi kan thop betang barden ada yang MDC ru uba arden uklam yang MDC ru pisu ya kan thok ba yo ba arden ada yang MP ru uba arden uklam yang MP hande pisu ya kan thok ba tang yo ba arden te kani bro kapen pau ba ma phi hi basdang te uba arden ukan ther ndal akan ther pat kibru pi kan nopat ba oh ukan thok te kaban kong hiswa ba pinkren haba ka seng jong piru ka kan thok nengkong pi de ben ya keren shwa bat ki party jong pi hi ba phim dei shuru ban kan tho sedang na phi te ki wei rukin buat kan te lada kan tho li le ya ka sarkar namar ba ka don ha ka bor kasuk ya ban kan tho wat mangaru tang balong nginom ko ya kata te ai bo pa ba on bisha da ka khmat ma namar barong ibat e ka mobile touch screen ma te ngitip ka e bajia ka e ka balong kalong ha kun kurkom te balai ban dahab ban pensyai te ikong ro idei iwei na ibadan benta ban kan tho ha ka MP ru angkat mau ke jingkran jong i wa ya kan ya ke jeli ka bahia ka badon ki MP halo san spa sau pulai ngon ayu pilih te yo pihak ban chong sha din du kidan ki bawa man le ban dia pam sawat ndan pam sawat ikini hak kumum sunan du mau na ba kan kina kan bakin ra ya ki shu jeli kinam na te ngangai pinam soi ikong ya kan te khublai shibun ngi buram mi phi kumita MDC bat ngi buram ru ngi pedang semua baharu ya kajing mut thamai jong phi ka ba phin nam kwa su ban kan tho na ni sakhman ma te khnang ba phin yes khem kan rim te na din nang ni kong da phi elap election wat ju sim rakamai keren be yo ba dar den den ni phi sim skeli teng no yo pat ba ka ching ko ching khie jong phi ka long kum nu phi biang ne em hospital jong phi te namar ba bunsin upat baru hab ban cubab namar hakmat ki ba he spa hi lada phi ong duk kamut ki ong ba phi chaito ba phi klem la ban tre ban kata te nengkong hi ka jingduk jong ubaduk ubarep ubarid ubatoy ka david na ka jingban jong ka jingpang ka jing sitom te ka jingpang ka jing sitom ma hayeng hasem kata hi ka de nengkong ka banengkong do baki bru ki baduk ki barep ki batrai kin hiar ka banengkong kata te khublai shibun kong ya ka jing ai jing mud jong phi halor ba phim de phi de ban kren ya kanong rim te nang ni ya khmat ru nga ong ya phi la da phi le lap election so bahasa ban ya kali teng phi ubadan hakabor phi ubadan haka sarkar phi ubabat lut yo shabi talakam kut talakut ki khim jong ka jalami khalaya kali teng phi set phi khlan phi li thi astar kan nusin sisnem kan nu phi lut kali teng kom tama taka de jing kwa jong ha te upat ba ru haban cubab kan unong ba kata sen ma upat barum de ban aili ban aijem namar kabanang kong hi haka jalami khalaya ngasio bakad badan kam e ka de ka hospital ma ka hospital ka babiang haki hospital sarkar ka de ban long ka babiang kena do ki caka sumana do ki mission kor ba pher te kata hai te khublai shibon ya ka jingkal la bamud jong itu ikong ma ibala pau bha haka MP ru te khublai shibon ya ka jingkren jong i te nang ni sakhmat ngait ba ka jingya lap election jong ka party NPP hi kan long ka ba thamai bat ka ba shai ba kan yang halor kanong rim kum kata ka breu kum kata ka NPP ka badon sisa kata ka bor bahkan keli teng no yaki pat ba pia sat pia klan ni em